meghalayapost.news. Hagajing beteng biang banwat ya ka Sonam Raghavanshi ka kurim jong raja Raghavanshi wala khlat no hadir malak syap penyap. Mentara sing ibor pulit kilayo pat bantam saya ka rien kod balak Suba Pyndonkam na ka Sonam na ka Thain Mawkma ka badan haga Thain sora na renti na sora rim syawi saudong. Lawan kedo bagi pulit na sora subdivision lem bagi bor pulit ka NDRF SDRF bat kiwe kilazang biang ban beteng ya gejingwat saya ka Sonam Raghavanshi ka balak ja lang balau kurim raja Raghavanshi na dukar phlai trik jemang. Hakani gijinglei wat ya ka Sonam Raghavanshi ki pulit kila hiar shaka Thain jaga Mawkma na duka por shpau buji mistam bat hakani gijing persang lei wat ki pulit kila lap ya ka wei raincoat ya ka balak Suba barong bakade ka raincoat jang ka Sonam ki pulit kidang khmi bnia ban pinsisha halor kani ka raincoat wala gijing persang ban wat ya ka Sonam Raghavanshi ka bor mariang kala khanglat biang namar ka jingrben jangil o bakum ju uslap ha ka Thain meghalayapost.news.